Hadin ka jingyo jingtip ke batikena na ki babun ki nong ilam shenong bat ki weide ki bajupun po ye ki khobor ba ki don katto ka ne ki rushimet ki bapersang ban yele persya ya ka jingdon kam ban song quarantine hadin ba kilawan phai shala shenong na ki jela bat ki jaka ki banambar ka jela Meghalaya ki bapene yele de ba kim sngodon kam ban song quarantine wat haba kilawan na ki we ki jaka ki balese kamlong ka jingskan na ka benta ki parlok nong song shenong kene ka khobor kala poi chedu ka jingtip jong ki bor pania district kumta ha kene ka sina kaliang jong i deputy commissioner ka ribo district ikong RM kurba ila pentip ba ka an ka ap ban pensitom na ka benta kitu ki beile persya bat kitu ki bomtre ban jong quarantine na ka benta ka jingsong suk songsan ka jela kumta langba kene ka khobor i deputy commissioner ka ribo district ila penbena ba ka jing pensitom langba ka an ka ap na ka benta kitu ki bapen kanyan Kublai si simpan Kuat ban aku kublai akan nika janmiat ia ki ramba shnong ia ki nong yelam shnong ia ki bahayan bahasam ki belau sesi sempat welcome ban pediang burung ia ki kun ki jongki haki shnong ki jongki kuman cipentip ia ki minta ka janmiat kumba aspa lain wat ki kun jongi hari boy ki lawan pai shalayen bat ni dap da kecikmen ba ki laya poiso But haka ba David kani badeng i kumapiatip hi barokai kirang ba shnong kishnong bangi man ka shnong kila adon ya kata ka community covid management committee mo haka bangi la yakren na por si por bakini ki committee halala kishnong kin same but nyalam bada urang ba shnong jamato ka shnong de i chairman jamato ka committee But ngok men sikat day kanong hang ni minta ba kini kirang bas nang baro jang kari boy district jumi kila shim kya kani ban pediang iki kon jong ki hala kisnong jong ki namar hado menta ngampat yo kata ha kata ka jing ujor jong jiwan pai ki kon jong ki men ha kan ne kesni la yo kata request ba kimla ban pediang ndri men hado menta kesni pede kata ka request jong ki kila sngap nak kumtu tingi kermen ba ketu ka shnong ru kala welcome la ne kala pediang borong ki kon jong ki bagwan phai shla ye te kumbalong hi hadu mta kasni arspa lai kila wan phai bat nang ta bat na ai kuble ka shnong kuble shimkhya ban sumal ki kon ki ti le jong ha ki shnong jong ki kawai ka jing request ni ha kan ni jan met kalong ba na kalyang ka sarkar kala bo ya ka jing bot din ya kini kena ki balawan pai ne ki jaga bagi trailer ne pule but kum mengisem menta ni yo iba kidon kat tu kat ni ki kena ki balawan pai kini kisni ki ba klem maintain ya kata ka isolation ne ban shong khop hagia te kan ni kawan ra ya ka jing snows ear ya kinong functional ka jing snows ear ya ni kinong penya ka district ru te nga kerpat di kirang ba shnong ba snow ba pietip mano balawan pai shiki ye bujong shnong bujong pi snow ba ban pet ba ya ki namar ngin sa shim ya ka certificate na rang ba shnong halor ka jing pendem quarantine khat saus ni ya ki tu ki kena ki badan shnong jong pi te kadon kan ni ka certificate ke bangila la pen kre hang ni bat kan ni certificate ko on ba urang ba shnong open shisha bakini ki kena ki ladon hashnong ki klemni ne ye ki la pe bagadon kata ka social distancing kata ka baki klemle ka jaka ba pai ba bat kum juru baki klemle ki yeng khawai dan ki yeng babon brio te ya kan ni certificate kin sa ai ki rang ba shnong ki jongi te na kata daw ni kermen ba nakaliang ki rang ba shnong kin shimkhya ya kan ne bat bakin kin sngobhaban pet bania ba kitu ki bla poy shnong kin shong khop ya kin maintain ya kata ka isolation joki halala ki kan ni galong jing karpa nakaliang jongi namar ka kumba kalong hi nimpa ban poy shikono kono jing ya sniyo na ka jing ya wanra ya ka an mo namar ba kat kum ka an lada don manu ba pen Kenya kata ka jing shong quarantine te kadon ka section hakani ka Meghalaya epidemic disease
COVID-19 Regulation 2020 ka baong ba lada kino ki brio ki ba pen kenya kan ka an bala bo pen sitam ki ha kan don section 188 IPC ka ba ki puleru ka kan don ka jing pen kenya ka quarantine ha ka section 271 IPC te ba ka punishment ka long riu benai lane fine lane baroa te ya kan ni hingi mentagas ngi kwa ban pen bena pai ba ban smo ba kan ni ka an ka don ka pek ba ka tip shinu ba piyang namar ngiyo jing khen ka to ka ni ba men ka sni ki magistrate ki le ban verify dan ban le wat bot din ba nilayo jing khen ba ki don ka to ka ni ngot ki rangba ba ki khanna ki ba klem shong halayang de ki le ka shini shatai ki le ye ka shi yu shahat te gane ka long pen bo ka district he baro wai ka jing sie te itahi de ikubor meta ka janmen ko blai pi baro